Kynmaw para shakri ba U Trai un ym sngewbha ïa kita kiba wad ïa u tang ha ka por kaba ki shem jynjar, ki mad ïa ka jingeh ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kata ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw na ka kitab Proverb ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 26 ter ter ka ong kumne. Nga ruh ngan rkhie ha ka jingjynjar jong phi, ngan rkhie beiñ haba wan lap ka jingsheptieng jong phi, haba wan lap ka jingsheptieng jong phi kum ka eriong, bad haba nang wan ka jingjynjar jong phi kum ka lyer langthari, haba ka jingshipa bad ka jingsngewpisa ki ngat halor jong phi, hangta kin khot kyrpad ha nga, hynrei ngan ym phai ktien, kin wad biang biang ïa nga, hynrei kin ym shem ïa nga, namar ki la isih ïa ka jingtip bad ba kim shym la jied ïa ka jingsheptieng ïa U Trai. Ki briew kiba shu wad ïa U Trai tang ha ka por ba ki jynjar, tang ha ka por ba ki shem shitom ha ka jingim ka jong ki, hynrei katba ki dang mad ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong ki, ki bym ju pyrwa ïa U Trai. Don bun bha ki briew, bad wat kita kiba la ngeit ruh ha kine ki sngi ki long kumta. Katba ngi dang ïoh ïa ka lad ban im, ngi ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ, ngi dang suk dang kmen, ngi dap ngi biang ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym pat pyrwa ïa U Trai, ngi ïaleh ban beh ïa ki rongphong jong kane ka pyrthei, ngi ïaleh ban beh spah bad kane ka pyrthei. Hynrei haba ki jingjynjar ki wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, haba ki doktor ki nurse ki ong ban ym lah shuh ban sumar, haba ki la wan kita ki jingkhanglad ban ym lah shuh kiei kiei baroh, haba ban ki jingpang ki jingshitom, ha kum kata ngi kham phai sha U Trai. U Trai un ym sngewtynnat ba ngi shu phai tang ha kum kita ki por. Namar ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw, nga ruh ngan rkhie beiñ ha ka jingjynjar jong phi. U Trai u ong ngan rkhie beiñ ha ka jingjynjar jong phi. Balei un rkhie beiñ? Namar ba ngi ngin ym pat thiaw. Ngan rkhie beiñ haba wan lap ka jingsheptieng jong phi. Haba wan lap kita ki jingsheptieng, U Trai un rkhie beiñ. Bad u ong ruh, haba wan lap ka jingsheptieng jong phi kum ka eriong, bad haba wan ka jingjynjar jong phi kum ka lyer langthari, haba ka jingshipa bad ka jingsngewpisa ki ngat halor jong phi, hangta kin kyrpad ha nga, hynrei ngan ym phai ktien. Kin wad biang biang ïa nga, hynrei kin ym shem ïa nga. Hangta kin khot kyrpad ïa nga hapdeng jong ka jingpisa ka jong ki, hapdeng ka jingduh jingkyrmen ka jong ki, kin wad ïa nga ha kum kata ka por, ngan ym phai ktien, u ong U Trai. Ka jingkren hangne ka ktien ka jong U Blei, U Trai u sngewbitar. Namar ki wad ïa u tang ha ka por ba ki sngewpisa, tang ha ka por ba la duh jingkyrmen jong ka jingim. Ha kum kata ka por, wat nym long kita ki briew kiba shu wad ha U Trai tang ha ka por ba ngi shem jingeh. Hynrei man la ka khyllipmat ngi hap ban sngewthuh ba lada khlem ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ngin ym ïoh wat tang ka met kaba shait ba khlaiñ, ngin ym ïoh wat tang ka lyer ban ring bad pynhiar mynsiem, ngin ym lah wat tang ban khie na ba thiah ka jingim ka jong nga bad jong phi, lada U Trai un ym don ryngkat ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar kata para shakri, ai ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ngin wad ïa U Trai sngi ïa sngi. Wat nym leh klet ïa U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ki la isih ïa ka jingtip bad ba, namar ki la isih ïa ka jingtip bad ba kim shym la jied ïa ka jingsheptieng ïa U Trai. Katba ngi dang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, teng teng ka ju pynlong ïa ngi ba ngin ym pyrwa ïa U Trai. Haba ngi la tip ruh ba ngi dei ban shakri ïa U Trai, ngi tip ruh ngi dei ban wad ïa U Trai ha ka jingim jong nga bad jong phi man ka sngi, ngi leh bym pyrwa te. Kata ka dei ka jinglong briew. Dei namar kata ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ba ngi leh bym tip, ngi leh lyndet ïa U Trai. Namar ka ju pynlong ïa ngi ba ngi ju isih ïa ka jingtip. Haba ngi la tip ba ngi dei ban wad shuwa ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi, man la ka sngi ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban buh nyngkong ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi leh klet, ngi isih ïa kata ka jingtip kaba ngi la don. Ngin ym kwah ba kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngi kwah kato ka jingkwah briew, ngi kwah ban buh ïa ka ha khmat. La ka long ha ka pisa ka tyngka, lada ka ktien ka jong U Blei kan ym shah ban thok ban shukor. Lada ngin ym thok ban shukor, ngin ym ïoh tam ïa ka pisa, ngi ïoh thik katkum kaba ngi trei. Teng teng haba ngi buh ïa kito ha khmat em, ngi klet noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi klet wat kata ka jingtip kaba ngi la don ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi. Ngim kwah ban pyntreikam ïa ka te. Ngi leh klet ïa ka, ngi isih ïa ka. Dei namar kata ba ka ktien ka jong U Blei hangto ka ong, namar ba ki la isih ïa ka jingtip bad ba kim shym la jied ïa ka jingsheptieng ïa U Trai. Kim shym jied ïa ka ban sheptieng ïa U Trai. Ngi leh klet ïa U Trai. Ha ki kam ki kti ki jong ngi, ngi leh klet ïa U Trai. Haba la wan ki jingpang ki jingshitom ha ka jingim, hangta ngi kynmaw ïa U Trai. Ba bun sien hi ki shait long kumta. Dei namar kata para shakri, nga kwah ban pynkynmaw ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Wat ju leh klet ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. La ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka ïaid ka ïeng, la ka long ha ka riam ka beit, la ka long ha kano kano ka bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Wat nym wad ïa U Trai tang ha ka por ba phi shem jynjar. Wat nym wad ïa U Trai tang ha ka por ba phi la duh jingkyrmen. Wat nym wad ïa U Trai tang ha ka por ba phi la artatien ban ïoh ka jingïarap nangne nangtai. Ha kum kata ka por phin phai sha U Trai. Hooid U Trai, nga ong ïa phi, u kloi ban ïarap. Hynrei namar ba ka jingleh bymsuidñiew, namar ba ka jingleh klet, ka jingisih ka jong nga ba jong phi ïa ka ban bat ïa ka jingtip, U Trai teng teng u leh kumba u kyllut. Balei ba ki briew ha kine ki sngi ki buh bun ki jingkylli? Haba ngi la pyntip sha U Trai ruh U Trai un ym jubab. Haba ngi la duwai ruh U Trai un ym pynkhiah. Balei? Namar ba nga bad phi bunsien hi ngi lyndet ïa U Trai. Dei namar kata ba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha ka jingjynjar ka jong phi ngan rkhie beiñ. Bad ha kita ki jingjynjar kiba wan kum ka eriong ha ka jingim ka jong phi, U Trai un peitkai ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Namar ba bunsien hi ngi peitkai ïa U Trai. Bunsien ha ka jingim ka jong nga jong phi ngim kwah te ban leh katkum ka mon ka jong U Trai, ngin peitkai ïa U Trai. Namar kata, para shakri, ai ba wat nym ong ba U Trai u kloi beit ban ïarap ïa ka jingim ka jong nga jong phi lada ngi da lade ngim kwah ban leh ei ei na bynta U Trai. Ngi da lade ngim kwah ban kohnguh ïa U Trai. Ngi kwah tang ka jingïarap, tang ka jingïarap, tang ka jingïarap, tang ka jingkyrkhu, tang ka jingkyrkhu, ban shu ïoh ei beit, ngim kwah ban da trei. Ngim kwah ban da pynshitom ïa lade. Namar kata, buh nyngkong ïa U Trai. Wad ïa U Trai man la ka sngi ka jingim ka jong phi. Pynthikna ba U Trai u don ha ka jingim ka jong phi, ba U Trai un ïarap ha man la ka por kaba phi shem jingeh ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit skhem phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To U Blei u dang kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. U Blei u dang ïoh ka burom. Amen.